Ki pulit ka anti narcotic task force ni Antf kila penolong yang Khynra drugs hak tem lum serbe mentaka janmet ka pesan trik na weng jalpsan. Kini ke Jaka kadai ke basak ki breu kum kiskum knai bat khap ngia ba Jingjaboh bat sait met bah. Kat kum ke jingtip ki basak kadai ke Jaka kadai ki breu ki basuan na e bat ki ying lasina lagi plastik ki ding lengkot lengkai bat jabok jaban. Layo ido bakar komisionai ki ying kelong bas bansuk ban mi na wei shawei. Om itu itau syu akabaga jingbun breu basa akati Jaka ka bakim batngit haduk ki khna ki temen ki samla don du badan konret ki pulit ya penong yang Khynra kan ki Jaka kalong nama ba bonsin ki juram bat yo kem ya ki breu ki bakai drugs ha ka jing yo bat ki pulit don du ki samla kasi ki batmu ban wanted drugs handai ka pulom no na ka jing Khynra ki pulit kani ki Jaka kadai ki bahap akan tonmen bat laju Khynra ki Antf nama ba kadai bajur bah kinong khayi bat nong ted drugs. Halo. Halo. Kamu apa lagi nih? Nama kerja apa kira? Baru. अभी ड्रॉक नहीं हम लोग काम करते हैं और निकालो nah